Shithi U Paul U Apostle U Titos. Kalendong kabanengkong. U Paul U Shakri U Blei baro Apostle U Jesus Christ. Kat bakum ka jinget ki balajit jo U Blei. Bat ka jing tip ka jing shisha ka bakat bakum ka jing U Blei. Ha ka jing kermen ya ka jing imbam jukut. Ya ka ba U Blei ubam la ban lam ler. Ulala kular menshwa ki por bam jukut. Henry hagi ya jong uhi. Ula penpau ya ke Ktien jong haka jing yalap ya ke bala IT hanga kat pakum ka hukum ka jong Blei unong penem jongi U Titos ukun bashisha jonga kat pakum ka jing ngej bayadai lem ka jing ayai ba ka jing suk no Blei ukpa ba u Jesus Christ unong penem jongi nakabentakan ni ngala ino ya me hakrit kenang mamenyo bu bet ya kita ki badang duna bat bantong ya kita men basan man la kashnong kumbang la hukum ya me. Lada unu nuru ulong uba klem syak kena pop. Utunga jong kawai ke tengah. Ubadan ki khun ki banget. Ki bamshim la but nam lani bam ko ngu. Namar ka day ken ya unong syarai banlong uba klem syak kena. Kumu sordar jong Blei. Om uba yad mon. Om uba bitar shen. Ubam syat ya mai. Ubam ya syok ya dat. Ubam kwan mentoy. Henry uba khot iej basa, uba iej ya kababha, uba kanadgar, uba hok, uba khoj, uba don bor halor lede. Uba bat skem ya Ktien ba shisha, kabalong kat bakum kata kajing hikai. Ba unyo long uba la ban sneng, ha kata kajing hikai ba janai. Bat ban pen kenduru ya kiba ya parshi keliang. Nama don bun kibriu kibam kongu, kiba keren thala thalen, bat kiba syukur. Kamtam kita kiba nakajing out share. Kiba yaki shuntur jongki kadai ban set no. Kibriu kiba penkelon yaki ying barok shiying. Nahika yaki kibam day nakabenta kajing kwan mentoy. Uway na kihi unuyong tulupa jongkihi ken ulaong. Ki krit barabor kilong kiba lamler. Ki merat klau baman kiba jelaw nguwit ba alya. Kani kajing pla kalong kaba shisha. Namar kani ka daw to sneng ting iki kenang bakin yo long ki ba janai hakata ka jinget ki bampen sha skor haki puris kam kai jung ki jiu bad haki hukum ki brio ki ba phaidi no na ka jing shisha ki ke barok ki long khoj haki ta ki ba khoj hanrai haki ta ya ki bala pentinget bad ki bam nget ke ru em kam long khoj hanrai la pentinget ya ka jing mot bad ka jing tip lem joki ki phla ba ki tip yo Blei Henry hala ki kam ki len yo. Bakilong gibe ijuli, pat ki bam kongu, pat haki jing le babha baro ki bam sud nyo.